Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka jingon ra jingo sorga jila ling bagat nat ka kwet ka khya ban bu ya ka blood bank ha civil hospital nongpo kan long de shisha ka jingkir khu ka bakraw ya ki pat ba jong ka riboy district bat kan long ru ka jimun to ya ka jila bro ka we namar ba kani ka blood bank ka don harut surok ba national highway ha ka bun na ki nong lek nong wan ki ya ling ba jong ni surok ka ba juja kha ki jingya ta khu kali kum ka dak ka jing play ka ni ka blood bank la ot ribbon Daga Deputy Commissioner jagari Bohai District kong RM Kurba hakabala sakhilang da umentri jnat ka kya uba AL hang u MLA jong pok constituency uba Meral Bonds AM u MLA ka Mahoti constituency uba Daskiat Lamari u MLA ka Umsning constituency uba Jason S Maulong u MDC ka pok constituency uba Balajit Rani u MS ka Civil Hospital u Dr. P Khan bat kentup kiwi doktor kinos bat ki officer Isang komen sibun pa kani ka blood bank kepada hang dia nongpok ru la benyo kani ka license na kepada sans nem kepada enforce na du ujun cipol tri ujun arajar kat kendai kepada kod du kendai tri ujun arajar apusau bat ningi scam baga jingdon jong kani ka blood bank hang ni kan long jing syakri ya ki pa ki babun ki nongpang ki badan apo jong ka them riboy bro kuwi nilai julap nak kapor cakapor kita siapang hospital lani apa Bethany hospital ni ajan bat gui di hospital ru nadu nilai yo ekne ka blood bank hang ni kalau long sisa gajing kerku adu kata-kata ban ka sakhi ekne wati pa jongar di iwe ibalayo gajing kerku long ba jong ni ka blood bank apa hakini ki tayo ki panai ki bladep idon ha pedeng gajing stom bat bang yusung komen sibun bagi jingdon jong ni blood bang ilala benyo ke senam nang ni najan jingdon kam su ban wara nasional sini kita kadi kan nuksa ka berit manang ni sakmat ngakermen bada ke inisiatif jong ke health department atau ke leadership jong isa elhek kum health minister ingit skamba inangla banang pendha susu nakapor sakapor lada fikon pelong ye kan blood bank. I don't want to be make a blood blind bo Teka banding kong benam long ke blood blind, idon kam jingelang basdang naki MLA jongi, ki MDC jongi, kumdo ben pendap yang ke blood bank. MLA jongi, ki MDC jongi. Kide ben organize. Kumpul ongi Dr. Mauri mende, ada don mana bro ben simstam ben replace. Don kiwi gibreu ki benam don kiwi gibreu ki benam la ben replace ru, andre ben replace kene dei mangi ginong yalam. Teknang ben pelong ke blood bank, not the blood blind. Tinggal ngit ba kini ki MLA jungi baru jong di district. Ban yalam na do iba Meral Bon, ba ada sekiat, iba Jason, iba Balajit, Rani kini ki MDC jungi baru. Ba kita bersedang suan halade. The charity begins at home. Mo ba the leads from the front. Di bersedang hi dalade kuno ban organize ban pendap ya kene ka blood bank. Teka dei jing trace tong jong pi ba ai kene ka blood bank long jing kerku. Nak ta babon ba ki pajba jong kinong sing snong jong ni ka district but kam tam ni lei kan oi pi ba kani ka don hapo ka ni national highway kam da dei ban ong ai service tang dam tai district don kano ka accident yogi break ba nasya do ko pertheiru tumlong ban ang tong ban ai tang gi break ba dei na ka district kita ru habi ai be ka jing sakri da ka bata ban pen em yang mesim jonore jong no kadi jing sakri ka ba mangi baro gi trai dengan nget lingba jing trai sitom jong ni ki honorable MLA jongi ki honorable MDC jongi ki nongelam jongi baro bagani ka blood bank gendap arbor daga jingdon kam dengan ai jinggerku ki bai pat ting ai congratulations ipi baro belada do masdang kesni ki bala trai sitom ban pun ulong ya kani ka jing ang not jongi paiba babon balang jongi ka district ban yo no namda ka blood bank la jong